ki para bangai beki parlok ba it sa sin pan padiang sngobhaban ai khublei pi baro ki bayai pa ya kanika video lang bagani ke YouTube channel ka jing puson linkot ai khublei pi baro kerteng jong try ban pan em ba it jongi Jesus Christ bat ka jing puson linkot ha kanika janmit jong kanika sngi kalong tang bat ujisu ya ka bangala pensyong nongrem naga gospel kat kum Yohanes kalong ka bakhat san khot ka basan hadin bakot kanika jing puson linkot ngin yo sngo ya ka wai ka jingroi ka bakerpang na imasta yai up kermen kongstam parangai skhem ka jingroi ka bangin si asngo na iru kanong ka jingker khu nagam da jangilang baro ki wasngap ba shashkor ya ka ki parlok bat ki parbangai ba it kani ka benta naga tin jong blai naga gospel Yohanes no bakhat san kani ka benta ka bangi baro ngile tip ha ala pipuli kani ka benta kai thu hangi ba ujisu u ringdor ya ka jingya dei ka jongi ki briu ya ka jingya dei ka jong ujisu bat ngi ukhun men riu haga bu ong ba uring dor haga ba ukudaw yala de ba ulong kum uta uding so bat mangi ki briu ngilong kum kitanan ujisu ulong uding so bat mangi pat ki briu ngilong kum kitanan lal pipe ya kanu kanu katanat ki basno ha unu unu uding ki bakum kita kitanat ki san ki pelung bat ki klan ki penmi ru iki so henry kinu kinu kitanat ki bom sei so lane kinu kinu kitanat ki ba bom don bentashu lani ki bom yai sno shu ha uta uding ki bakum ki tikinat ngioi basuki jai kini ki yap stai bat ki yap terkhong no kat banang mi ki sngi ki por de halor kan ni kanong rim ba Jesus Christ uong na ba klem manga himla ban le ai ruem kum ba katanat hinalri kamla ban seiso lada kam yai sno ha uta uding ba kum taru mangi ki brio nginam la ban le ai lemda ngi yai sno ha u Jesus Christ kumta na kamta jonga ba jong phi ki bangai ban im ka jing im jinglong kristan ban im ka jing im ka ba seiso ha ka jing im jinglong kristan bangin san ha ka jinglong mensim bangin la ban penmi ya ki so jong mensim ba khot ngi don kam ban yaisno tang pat u Jesus Christ bat kani ka perthai ka bangi ngi im ki parlok ba et ngi im ha kani ki sngi ka jok jong ka technology da shisha kala pensuk shikat dai ngi don ki kor ki bor ki machine ki bala pensuk ya ka trai ka kta ki kam ki jam ki jongi hawat ha ka pule ka puthiru kini kala pensuk shibune ngi phai se ko Google ngi don kani ka Google ka ba ngi kwa ban tip ya kanu kanu ka bangi kwa ban man tip ngi shu type kala ba tailut kala thu lut yangi ngi don ka YouTube kanu ka ba ngimnang ban le ngi shu type hang tu bat kala hikai kala kado yangi kumno ngi dei ban le kini ki kor ki bor jong ka juk ka bangi ementa kile rap shibun lajan ha baro ki liang bat ha ki baro ki benta bat kani kala penlong pat jangi ki beriu ki babon bangin shania ha kini ki ai baro bat ngi klet no pat yala ujong unong thau u bolong ublei ubla thau bol penlong ya kini ki ai baro habas ngap bayathu ki riu temen ha bayathu ki kimi ki pa kimi it kimi dot ki jongi ya ka juk ka baki ki im ha ki por ngimla ban len ni ka jingshisha bagani ka juk ka bangi imenta kala kala shibune kani ka juk ka bangi imenta kala pensuk shisha yangi haki babun ki benta bat namar ba kala pensuk kumta kala penlong yangi bangin klet no yalo jong unong pen em bot nong sius pa jongi u Jesus Christ u bala ong gi kintin na ba klem manga phimla ban le ai ruem ki babun ki bre kini ki sngi ki la khamya nang yasta bat namar ba kila shushani ahla ka jong jing start jing shampang kumta habaki snow kutlan kim tip shu kumno banle ba de hangta ki sedang ban kulmar jingwot de hangta ki sedang ban long stress ban khuslai bat kani ka thau pat ki jing shitom ki ba bon jain namar bala shu khuslai shu bon jingmut jing perkhat halam marwai ba don ru ki bala snow kutlat kim tip kumno banle ki la kloy ban shim no ru wat yala ga jong jing im don ki brio hagiri ki sngi tang shumat jing e khindian kila phai shakani ka perthai don ki ba phai shaki kiya lanish ki wi kinja jing di pen bu ai henry tungin kan mau yang ni ka jing shisha ba kini ki jing pen thame jong ka perthai kin pen klet yang ni tang shiteng por kini ki jing pen snob ha jong ka perthai kin pen klet yang ni tang shiteng por tang la kan mau ngila kum di kian tang la kan mau kumta shi kumta ngi let shaki ai jong ni ka perthai hadu ba kani kan penjot yang ni hakamet bat kemen sim ki porlok ba it man la ki brio kani ka perthai ki mat yala ki jong ki jing e ki jing el ka jing em ka jong ki jing e ki don yala ki jing e ki
ki don ya la ka jong ke jing ele ka baki ki mat ka jing em jong ki ha ki ying ki sam ki kam ki jam bat kum ta ter te kum ta ngim dei ban sngo phala ha bawan ki di jing kam tam na kam da jongi kum ki bangai u jisu aila di ki jing bakin wan ka jing em jongi khnang bangin ken mau bat ban wat ya ublei na ken mau ka don ka wi ka jing thu khana shapang wei ubriu u banya ya ka kalifort u sei ka kali bat unya ai kata kali fort ke barem dor ba kat bodang nya kom ta ula poi shiteng ke jingya lenti jang u bat kensan kata kali kelayap ha shiteng lenti hapdeng surok tip kum no ban le ula persang ban snai kata kali kat kum ke jing tip ke jing shampang jang u henre shim la pan ya ka ai ka daw ka ba pen yap ya ka kali ke jang u kum ta ula yang hang ta ringkat ba ke jing khuslai ke jing pisai ke jing mot jing perkhat jang u ula yang ban wat jing yarap na kibriu bat haka bakum kata kapor la pen yang ka wei ka kali bat lo yang ula mi wei ubriu ba jrong ba na kata ka kali ba ula kali ya uta ubriu wong hidan kam jing yarap ayo ka ai ka bajia ta ubriu yathu ba namar kita ki jing namar kata ka kali ka jo ka bau nya kam start show la ne kata ka kali ka bau nya kalayam kum ta uta ubriu hadin belai thu kum ta uta ubriu bejrong ula dem ula thia hamadan bat ula dem ula khuras da khrum kali patang khndet second ula ong itu utrai kali baulit start ika kali ke baunya uta ubriu ula khruat eu shabi bat mar kum ta hi kala start ke kali uta utrai da ka jing sngongu da ka jing sngo komen ula ong khublei shibun ba ngalak ban tip ke pi ka kerteng jong pi kerteng kum no ba la kali uta ubriu bejrong lo jubab ka kerteng jong kalong u Henry Ford baru wong Henry Ford utip kumno bansna ika kali namar de mauhi ubasna ika kali jong kata ka company ka ba u open mi ki para bangit bait haba pidon ha ka kutlan pi sngo kumba phem don lat chu shanu ban len pi mat jing ke jing ele ka jing em ka jong pi phem tip ka rai ka ba kumno ka ba pi dei ban shim aku ban ya thu pi ka ni ka jan mien ba ublei utip kumno ban ya rap yang ba ja pi namar de mau ubathau yang ba ja pi Pat namar bu uthau yangi kum taru utip kum no ban pen bahapat yangi habangi ngijot namar uthau ma u yangi kum ta nginam lak ban le e ru em daladihi ki para bangai bait aku apa thu ipi kan ke janmit ngokwan pen ken mau hingi lang baro badai tang bat ujisu pin yo ya ke jubab ka perthai kamla ban ai dai tang bat ujisu kris pin yo mat ya ke jingsuk bat ka jing tengan ka mensim ke jangpi Datang pada Yesus Kristus penyo eka jingjok haki thama ke bapi kendo haki jingim ke jang pi ka man lagasni Datang pada Yesus penlak ban lat shiliang na ki eryong jang ke jingim Datang pada Yesus Kristus on kedau hanga berpi ya ka lenti ka banghen lak ban poi shabeneng namar Yesus hidola de dala di ula de panong na ba klem manga pemlak ban eru em unong rasya men sim wang ki ka perthai ngaladi jing sliang kemlak pendo ki wei ki lahat ngala persyang kem yaram eru balik ke perthai kam la banyarap kadau kolong namar ublehi ukram thau ke perthai bakal la banyarap yangi ki beriu haki por jong ke jing janjar deitang ujisu ubala ban penhun deitang ujisu ubala ban pen kemen ban ajing suk ya ke jing em jongi haki por baro kum tanga khot ipi kini ke janmit phai shu haki por baro namar udon senda jong pi bat un pen imru yangi namar klemau ngimla ban eru em ubleun kerku nagam ta ke buram jong amen Perthai jing ya le perthai dap jing kala Kilok ba nga it kim la pentengen ya nga Jing snow ba ka perthai o kim don do re Kat siapa pai jing suda Tang jisu bala ban ya rap jing ya le lenti jonga Tang ba
men sim jonga kamon tang baci su tang baci su tang baci su men sim jonga kahun Trai Jisu melong ulok bacan jonga Hap dengki eryong meju pentengen yanga Habakus laiki ban syajan jong mengawan Milong yaki basa rangli Traya ngatu batskem Yo hadur yaw ngangam Tuk nerkikti Tang baci su Tang baci su Tang baci men sim jonga kamon tang baci su tang baci su tang baci su men sim jonga sim jonga kamon tang baci su tang baci su tang baci su ben sim jonga sim jonga kahun Tengi ai kublai masa yap kermen namar kani ka kubor yang baki surjing ruai ka bai la ai pedeng jongi parngi skem kalong ka jing kerku nakam ta jongi lang baro tungi nya pai shu blai ka jing duai ko kupa jongi bah pedeng hi ai ngo yame atrai namar kani ka por ka bakordor kabang iyo banjai bet ki usembah ni ka ketin jong me leng ba kani ki kor ki bor jong kani ka juk ka bamenta ba try ba ide ngada duai men isne ban kerku ya ka wei pe koi ka mensim ba kor ki ba snap ki ba shash kor ya kani ka ketin jong me ai ba ka ketin jong me kan dio jakam haki don hot haki mensim ka jongi bangen la ban pentrai kam ya ka bangen la ban sngo thu ya kani ka jing shisha ba klem ma me nginam la ban la e hiru em kerku namar kata try ya baro ki ba pet ki ba shash kor kan ketin ka jong me Try metip kambha ke jing elek ke baki ki Hashem ke baki ki mat ke baki ki kendo ya rab try Jisu bit ya baleng bagani khubor kan depan kan mahau yaki bakin khmiet ki khmat jang ki ban pet shame betang shamihi na baklem mame nginam la ban le ai ru em ker khuingi try kan ka pon na bakini barong ipan kerten jong Jisu Kristus ki duai amen ublei ban ker khu yang ilang baro